Ni pedang sobhai pi sya kani ka program Health Essentials. Kani ka program ka juan la sya pi ya ki jingya kren bat ki jingya tip sya pi halor ki phang bat kerap hel ki day bat ka kwat ka kya. Kublai pi baro ni wanla mi pi shakani ka program menta ka janmiet ka bakhot ka health essentials halor ka phang ka Jingai Dawai Wieh Hapdeng ka Khlam COVID-19 hakani ka janmiet lai shimenta bat ni I Dr. Priska Manas ibadi joint director jongka health services but I kong flourish lingdo program officer jongka NHM kini ki arngot kin batai shay ngi hakani ka program kumno ban sumar yala di naka jing shitom badon Wieh hakpo but halor ka Jingai Dawai Wieh kam tam ki khilung khna Hapdeng ka Khlam COVID-19 te khubli shibun doctor but khubli shibun kong flourish plai shimenta hani ka program Dr. Manas ka jingkli ka baning kong ka ya chapimo te ngakwa ban pinchu batai khindiat engi ken shapang ka ni ka jingpang Wieh hapok po but ke ka jing sumar ngidi ban le ban lat na ka ni ka jing shitom pang Wieh khubli shibun kong kani ka jingpang Wieh mo ngong ka pareng ka worm infestation lani ka infection due to worm kani ka jingpang ka jingisha kadai ka jingpang ka ba ngi dei ban husiar bah balik kani ka jingpang ka jiamo ngi sha ta hono Wieh kalong kum ni ti uno Wieh ada uyo lat ban rong ha ka met jongi khna ti usyong ha po ki senir jong brio nang ta pade hang tu ha po senir ukha ki hajar ki peleng ha ka chisi thousands and thousands of eggs ti ni ki peleng pade ki pas do ha ka jingle jing khando jong khlung mo ki le lang mat ka jingle khando jong khlung ka wei ka ba ar pade dan na ki peleng pade ki develop no mo ki kala no long ki khano e ki shaki ki larvae ni ki adult worms mo ka pan long no ki adult worm te kini pade ki le komno ki jet no ya ka jingbam ka bade ba un brio un bam u brio un san un plong mo kini ki jingbam ka ban te ka bet jong u brio ndai ya kini ki jingbam la jet no kini Wieh kon thop ya kasna nakata ka daw kini ki Wieh ki ban hakam besyong hakam met jong khlung ki penlong ka nyu khlung banduna bam ka met mo ngi khot ka malnutrition ka pareng mat kum ju ru kani kami pen kelong yu khna ban dan ka jing na snam ti ngi smo thu ya ba u khna mo ha jaka bun san un plong upang uswai nei uduna snam utlot nang ta pade ka ta hi ya ka jimut ka jing perkhat tingi jo I borabor ba ukhna uba duna snam uba duna bam hakamet uba syak ta hono Wieh ka ta ka jing mo je perkhat ba ngi iru mo tengba kita ki research ngi iba ki khlung borabor ki ba dan ka jing ta hono Wieh kim jula ro ban concentrate ka jing pule ki jongki te bo na ki ba kim la ban concentrate ni skotho ke ka jing mi mo ke ka outcome ti kin dan ki school drop outs bat kum ju ru khlung hu ba pang la sha si onam lang ka ba tau ba la ban te la de mo ya ka yang ka sem long ka future kan ka ni ka jing ta ka ba ar pade kini ki peleng pade la da ki la kila pas kila long kila mi lengkap kan jing khando jong nong khlung pade unu khlung pade kini ka da unu khlung ali khando sibu hakan ka jaka mo ka jaka madan ni sabar ti ki khna sibu ki yo ba le kai ha ka to ka jaka ti la sko thu bidang khna nei ti sibu ki bam jing bam ya ka ti ko masaj bah dan ni sibu ka to ka khando dan unu x jong no wa mo la contaminate to ka khando ti class spread shaki kan sigu ipan kani ka long ka jing ta jong kani ka jing pang Wieh agi khna khlung kan ti kani ka long bang lai hi ba mo ha ka ri berok ko ya ka India bat hambe galiaru ba kani ka jing pang no Wieh long ka ta ba kan ye khlung kana ti doktor balik kalong ka badan kam mangindi pa yu Dawai Wieh but ka ikapor ka babyang ngi kum ki kimi khpa mo ka ki badan khunret ni ban ai Dawai Wieh ki khun jungi
Awak jing sha long uni wi ni ka jingpang na ka jing dawai wi jing sha long ngila banshu ya daru mo we can prevent it tang bah ka jing long khana mo ka jing long briu ngimla hi ban lai nang ta ka daw ni don kam ban long ban di do dawai khanang bangin mli tang ban ya daru ban long ban treat mo ikan ka jingpang udi uni dawai albendazole bangi ai kan ka program jing albendazole tablet dia uni udawai ngi ai ya ki kan long khana ki banado shisnam hadu khat khandai snam karta ajing isha kan ka program ngi ong shisnam hadu khat khandai snam karta mri utang ya ki nringi la ban ai kinu ki ba heru dia kapor hi kamdon kata kapor mo ngi sai ong ngi khasi ba ngi ai wai wi habas habat lang long nri kamdon kum kata ila ban ai hakan kono kapor mo ti hakan ka program jongi pa de ka bangi le mentangi ai long jo shisha man kan ru banai de ban ai man kan ru banai shisin ru banai na kata kada ko ni program ngile asin shi banai ngile haka jingi sha haki wiki state jong kari India kan program ngile ho banai February bad ho banai August tang bangi pa de hapo megalia rang ka baki wiki state ngile ho banai March bad ho November na mangi pe men shwangi ai kat kum ka jingpli jong ki school fee na ki school ki pli ho March pun ke school pri how much nakata-kata ngili andai kapor ka bawang lanungin ai ket kamdan ka specific time ka pendi ang ka puang lawan pendi ko pli shibon Dr. Manes alo ta jung patai shai jung pimu ka jing don kam jong dawai wi bat baling don kam ban kiar lu na kan ni ne te ka jing kli jong amata ka ya chi kong flourish bi program officer jong ka NHM ko pli shibon kong fly shim ta han ka program te kong flourish bun ki pri kim tip shapang ka national deworming program mo ka bangi ju rakhi ne ne jela jongi te pila ban batai ngi shapang ka program but ka jing shakta ju ki khulung khana jongi hakan ni ka jela na ka jing pang bi but nakadaw ayu ki yo ekan ni ka jing pang kumba phi ong mantan ba kani ka national deworming day de ko ni program ka ba kham he do ka bangila ban ong ka ba kumba ong madam praska mantan ka de ka program ka ba ngi rakhiman ka arsen haga chisnam the national deworming day ka de mdik tang haka jala meghalaya le baro shitrlup kari India ngi ai kini ki dawai we ki balong makna mo sabarok khat ki khana na do karta ka ba sisnem hado khat khandai snem pada kisngi ki por ki ba manswa haswa jang COVID-19 ngi ai kini ki dawai we lang ba ki school bat ki aganwadi centers handrai hakani ko por badan COVID pada ngi persang ban penpoi kini ki dawai we shaman lagi thliu yeng lang ba ka jingtrai lang bat ki asha bat ki aganwadi workers te komba ngi tip hi ba uni uwe komba la pensnga mentan hai dai joint director jongi Dr. Manes ba ulong ujing pang uba ngila ban yada bat hak jok por ngila ban treat lang ba kani ka program te komban suang ba kani ka jela shathai lam ngi mo jigini ki jela ki budan north eastern part of India long ka kamekhalia ka don ka kade ka jela ka bakham duna compare bat ki wei ki bang sangat hak lani ki ba shakta longba kani ka jingpang but komban suang no 20% na ki nong song snong lani ki khana ki shakta longba kani ka jingpang we ka ba ngila ba ni kham janai ha kani ka program but komban suang no ki wei pat de ki jila kom ka Arunachal kom ka Nagaland ki de ki ba akot sudo 100% ki ba pang kani ka ki ba yo kani ka jingpang nakata ko long ka badan kam hado kata bangin apa ya ka thong bang ngimde sho ban yo what 10% dan ni 8% ro ki khana ban yo ni jingpang lang ba ka jingtrai lang ba ki school bat ki aganwadi centers but hakani ka kanti ka bamanta ngin ayu ni udawai albendazole na ni u dawai we ko mangi ong na banta ki khana si na do ka taba sisnem hado khat khandai snem na do ka arpo we tarik hado arpo pra tarik but hakum no ngin ai but hakanu kor kom ngin penpoyo ni tablets ngindang ye keren so hakani ka program te kong Florence but ngite ba kan ka khlam COVID-19 kala khanglat yengi banya chakmat hakikam ki jammo kumbangi julong hakis nambalalet but menta hakan ka por COVID ru kumno kin penya yakan ka program ban ajing tip ne awareness shapang kan ka jingpang wi but phila ban batai yengi ki kindon COVID-19 ki baki asha ki aganwadi workers can help ban boot haba kilit ajing tip shapang kan ka jingpang wi mo amar phila mention kan de to ka door to door you awareness mo no kili ai ti pelaban batai halor kata
lengba kani ka Ministry of Health lengba ka Sarkar India mo kalau ai kat tu kat ni ki rukom trikam mo ki bakum nongin penyak kani ka program ka wei ka dei lengba ki school kanu ka jaka badan ki school ba play ngila ban sami kini ki tablets lengba ki school ka baar pat dia ka lengba ki VHNDs dan ni ki VHSNCs kata kamu ngi kom ka health department ngi trelang bat ki agan wadi bat ka social welfare department baman la ka benai ngi set lom ya ki kena bat ki long kemi ban ai ki ja kitika ban ai ki jing hikai ka kot ka khia ban theu ya ki ya ka jing kot jing khia jong ki mo le si ka health screening bangi ong di kata ka long ka we ni ki platform ka bangi set de ha ki agan wadi centers la ni ki school ala ni ha ki jaka shnong mo kebalai pada kebentar ke bangi ong mentan ke deka house to house visit dan ni ke doorstep delivery ya uni albendazole dia kum ha ni ke COVID-19 ngis ngau tho ba kini barak lai kimla ban lang ngamut ban ong kini barak lai ki de ban lang ha la ka jong ka jaka kidan ki jaka ba play school ngila ban sim ni school kidan ki jaka ban play school ngi ha ban sim de ni ke community base dan ni ka jingi lang bat kisnong lang baki asha bat ki kan wadi workers di hakani ka por badan kani ka Khlam COVID-19 ngi ha ban sim kata ka extra precaution mo dan ni ki asha bat ki agan wadi jongi bat kum jo ro kini ki ANMs bat ki health workers ki ban wan ai kini ki tablets ki di ban sim ya ki kat tu kat ni ki lat jing da ki baba ro ngi tip lut ya kata bangin penjengai iwe long lada kini ki kin wan ai kini ki albendazole tablet hayeng ro kim de ban ya jantan bat kino ki members jongka to ka longyeng hagaju ko por de ban bo ya kata ka distance ka 6 feet lanin ru put iwe de ban phong bat ya kemas barabor ki asha bat ki agan wadi bat ki health workers jongi ki de ban phong ya ki mas hapor ba ki le ai kini ki tablets hagaju ko por ngi de ban kan mau ba lada ngi de ban site bahai ki kti shwa ban sam ni albendazole tablet bat hakajuk ko por de ban penun kam di hand sanitizer la da kam dan ka sabon dan ko hakatu ka jaka bat ka bakam dan kam kalong ba ngide ban check ki health workers jongi ki asha ki ANMs bat ki agan wadi ki da ju train ya kini ka program barabor man ki por man ki snem bangin check shwa ya kataka jinglong jingman jong ki kena let's say ki dan jerho dan ki dan kino ki signs and symptoms ne ki dakishin ki ba ki dan ya ka nu jingpang bat kat kum kata ka jing pet jong ki la ban ai ni ki la ban empat ai ha ka tu ngi ya ka ni tablet namar kum ba phi ong kum bang itip ba ka ni ka albendazole deworming week kam dei tang sis ngi la bu ngi na do arfo we ha do arfo pra u kena la ni ki kena ki bom la ban sim ha ka tu ngi ban kong kila ban sim hi bai pat de kisngi hapo kanika tarik ke bala abu di kata ka rukom penyaj lang ba kanika NDD hakanika por jong ka Khlam Kulish pun kom flourish ka jing batai shai jong phi phang ka ta jing kli jong amo te Dr. Manas nga ko pin batai kindiat ke eki symptoms but ki transmission cycle jong kanika jing pang wi but ki eki jing da ki jing sumar bi ki benefit na kanika jing pang jong kanika jing pang ngi sumar ka piang ki symptoms kamot kidak kishin mo kidak kishin pen iba kumno ni ka kana ki dan kanika jing pang wi kibalong kam common hitia ka bading kong ka jing su ko ka sai ud basu ko dan kibadan ka jing pang penhiar dai dan ru kiba kalong kitlat ka jing trat ka we kitlat bau kana pen wi utrat ba nang tapat de dan kiba periru mo kidan ka jing king bayong ban kum takim la bam ru ilas no kapita kim jula bam kini ki most common symptoms tang ba pat de kasyong pat de ka jing bun jong wi kidan ki ba mda bun wi than pinam yo i kini kidak kishin tang ba ka long the severity of symptoms kini kidak kishin ki company shai bat ka jing bun jong wi po jong ki ken kini kidak kishin dia kilat jing ada pat de ko mangong menne ngila ban prevent ngila ban yada mo kini jing pang wi ka bading kong ni tingi di ban ka ngatra ka jing sai khoi ba ki ti dan kam ba nak bentak ki pat gejing pang ru tambah nak bentak gejing pang wi gejing sai khu ki dan kam ha namar barbor ni bari ki khanna mo
kila biang ka jing nang sing start hayang ha sem lagi khenlong te khenlong ha ba ki le kai ki ya sam jing bam pramaki mo ha ti ki yak ta kum tu kham sekti ti kan ka we galat ka ba ubi ula ban roh met jongki ka ba ar padeng di ban kan mau ba ka bam kum di ban nong ba khut ba shet ba namar ba ngi ba leng ba ka ru uni ubi uwan mo ka ba lai padeng ngi de ban tap ba ki jing bam ka ba sau pada kuan kam ha kata ki jing bam ki bangi bam kham tam ka do ki jor ki di balong ki bala shet ba dia ka syarut syakir yang ki di balong ka ba khuit bat ka wai pat kalat ka bangi la ban yada ka long bangi iba kini ki we ki ban ka khando nai ki ban ka khando dia kila ban penetrate ban sam leng bai ka sni do jung khna te kini ki larvae form kini ki larvae dia ki sam leng ba ki haki kejat cubu snik kejat nak kata kadau kajing pong juti nesti pau jung kelung dan kambah kata kita hila jinga dapat bora-bor ngi ban long kum haba ka ai ka sarkar kum ni ki doktor ki advice ngi ban di dawai wi sindru banai ti di ban di nak ini kilat ngatang la ban ya dai kan kajing pang wi kata ti pi ong ka e pada ka jing ka benefits ne kajing mentoi bangi yo nak ni ka dawai dawai kabanding kong kumbanga ong tangi di ka dawai kan ya dai ngi kajing pang tinggal iba ka complications ni kena ke jing pang mo ka penistam na wi pi ong jing duna snam mo ka jing duna bam dia Khlam pep da ka jing di jongi ono doi wi inam yo shu ni u ngin yo shu ka jing pang dia u khlong ru kan un san un plong mo ka nutrition kan biang bat kum ju ru ka jing mo jing perkhat mo dia ka ju ka por un selong ru ba pro jabiang bat kum ta dia la ba ro khat nangi ngim dan ka jing pang wi dia ngila ke man ring khong rat ring khong ya ka ka jing pang wi bat kene da ka ba ngilong kum ni long ka ka met jong khana ru ka immunity ti ka bor met ru ka klan ke ti ni ki jing man toy bang yo nang ba ka program nang ba ka jing di jong yo no albendazole tablet Kablish pun doktor ti ngaset yo sngopat pa judan ujat wi pa poisadu ka jabiang dai pa laju khot u kumuni u ti pombat ke ka jing mapat na ka jing dan uni ubi akhli ubri pat lawan batai okay pi ong tip wam dai relo tip wam long long than utau u balong very common long ba la kam yo ta bam ta pa ki la yo ha ki brio ti ngan syong lupa ki jai wam smo ki jai wi ki ba infect u brio ngi dan most common to do round worm ngong mo layman's term do round worm dan da scientific name ngong u Ascaris lumbricoides utau di round worm u ba ar pa de u de whipworm ka bangi khat da ka scientific name u trichuria but uwe pa de u hookworm u bangi khat u indicator americanus di lightly jai worm belong common ba u note worm to belong common e to note worm u de uta bar ka pareng ki ong u da da ka scientific name ki ong u Taenia solium te une u jai une u step worm ka jing sha ki ong u pok long pok te worm namaru bolong stenat bahaban ban infect hisnyang mo ki pek dia une worm pada long kaju hi ka way of mode of transmission kumba long ki jai worm kumba long ula ban wan naka contaminated soil mo naka khando ani naka jingbam jongi ka do asnyang worm shet ba bat kum ta ter dia une worm da ula rung hakamet jong brio ka peleng mo dia long haka form jong uses mo ngong da kasin ngam da long ulang haka form jong uses dia na po haka po snir subo la ula syong haka snir jong brio dia kini ka peleng ki hatch ki pat nok ka peleng nai dia la pat pada ki sam leng ba ya ka benta jong ka snir mo ki sam leng ba la ki la sam leng ba ya ka snir pada ki la ban po sya ka ru benta jong ka met ki la ban po sya ki liver la ban po sya heart la ban po sya ka jabiang to hibat tak pi ong benta jabiang no la po sya ka jabiang pada kita ngi khat yo ya neurocysticercosis kada di condition la po jabiang mo ti hang tu pada la po no worms po ka jabiang ka syong pada the site of lesion hang no syong but ka load of I mean the number of worms lani of this expo ti ada ubri uyo kum kada ka jingpang ti ka way naki dak ki shir ka pen iba ubri dan ka jingpang kalau kiring no ubri ukiring dan du kanika CV hadek ta kali ba ubrio mo long kakta ru long king kali ba kum ta ter mo ti gisya i bri long kum tu dan kiba kalong ka ba mah du kata dan ki bri ba du no e ka jing em joki henrai la da ngila ban treat ka puar ba biang mo da kanika jing a jong yu dawai bat kiran ru ba ki supportive treatment ti ubrio la ban yo piang ka jing ko jing kia
Kati kata pa ong doktor man redingi ai hi ka treatment kam kloi ni la man suma. Tang ba long ngi shay yo i ba shay ong ba long ka jing yo jing no jai wi kwan ka do snyang ka dai hi namar ba long ki do snyang ong fi ka snyang shay shong ba no wom. Te nakata ka daw lang iba me ka do snyang kam snyo bangin bam tamba di ban shet ba ke. Shet ba. Ha juga por ula ban dan hi jor gi jap ma ba thong ki du khndo. Nakata ka daw ki jor gi jap di ban saj ba kam tam gi jor em. Ki jor em. Shay wan ngi shay ngat ba hu jor em. Ong kui salad ke gitu di ban saj ba. Te basically ka jingle khu Ka jingle khu dan kam no kublish bon doktor. Te kong flourish phi la ban bataya ngi shapang ka community based deworming amid this COVID-19. Ka ek jingdan kam jo ka community based deworming ha ka por COVID-19. Kumbang ong ya phi manne ba ka community based deworming ka dei ka ba komong ongim la chu bantri kam lang ba ki school number 4 ki school kim patle kidan ki ba plero hanre ki khana kim pat ban kumba ki sai ban hakis nam ki bala dep mo tina kata kada ngi da don kani ka strategy mo ban pentri kam ni kani ka program kami ong ka community based intervention hakani ka rukom komot ba ki ngishim ya kini ki lai tli ki a mo ki asha ki aganwadi bat ki ENM ki demeki kita ki front line mo ki bah khamat do ki ban panpoi ki ban ra bat dengan saprang ya kenika jing dan kam jong kenika jing di Dawai we bat kumno bikin ai ya kini ki Dawai we ha ki khana ki bah kenika pedeng karta ha ki yeng bat ha ki jaka baki dan ti kata ka de ka bangi trelang bat lang ba ka social welfare lang ba ki rang ba snong ki rang ba dong ki sengken thei bat kham tam lada ki school ki play lengba ki school ki no high school ro ti hakani ka kom ngi persyang pan poi gini tablets da ka bangi la don ka plan mo long barok hai ki health center jongi da ka jingi tre lang bat ki village committee mo ki ni ki dong beper gitu ki jaka gila don kata ka head count gila don kata ka jing khen ba hakani ka snong kat nong ki khana hapdeng kan ni karta sisnam hadok kat khandai snam bat kat kum kata ka jing don jongki kila plan ni kita ki session ni kita ki sngi bikin let kita ki jaka bat kita ki sngi banu bandit mo ti kata ka dei ka ba da ka ba trelang bat ki snong namar ba ka dei kandan kata ka jing pentip ro lang ba ki ka health department lang ba ki health center jongi kin pentip sya kitu ki snong kirang ba snong bat ki seng mo ki seng penthei ani ki seng long kumiru ki badan ha ka to snong ba ngin wan ban ai kita ki albendazole tablet but hakaba habangi ai kini tablet ngi kwaro ban pensngo thu hang ne lang ba ni program ba habadan kom kata ka plan mo ka bangi la dap ong ba hakani ka yeng kidang katang ki khana bat ngin deliver ye kini tablets kata tali ti kabadan kam kalong ba ngim de kam de tang ka jing sam ye kini tablets ka de ka jing ai ki baken bam hakatu ka por badan ki health workers jongi namar bansam ko basuk ha bansam hanre ban tikna bakini ki khana ki bam shisha barki namar unir tablets udawai ubala ban chukta ande ban chungoi Khlam kata mo tina kata kada kini ki ENMs ki aganwadi workers barki asha jongi kin hab le ban shisha ba ki de ban kata khmat jongki utu tablet utu udawai we bat hadin kata kin le nakata kada kata ka plan ka bangi ong ba ka community based strategy kalong ba ka jing plan jongi ha kapor ayu bat kisngi ayu ki bangi let ha kanu ka jing bat hikinu ki jaka jong ka snong ka de ka badang kam hadu kata knang bangin yo ya kata ka achievement knang bangin reach bangin job bat bangin pendep lut ki target ki bangin dan ti kadan pat dia ka kapor pat dia ka ba ko mang ong phi manne ba ladangim la ban pendep ko tugas ngi kandan pat dia ka mob up sessions kabangin hap wan biang bat de si hakanu ke jaka bakila fix kira bande ganwadi work center leni di school bat hakata ko dur ngi ko babarok hakin ki kena ki bade ban yo kin mes ya kenika deworming tablet kan Lishbona kong flourish jembatai shajong pi the doctor ngakwa bantli pi kanimo pila man batai ngi spangan ga jingpang parasitic intestinal worm kabala tip rukum ka soil transmitted helminths mo but hakajilla jongi kaniga jingpang kala akta kumba sapu prapasan ni kina hakaniga karta hapdeng shisnam hadu khat sausnam ni ti pila man batai kata khamnya
Oi piong ka parasitic worm infestation ka ka ju hi bang labat time ne. Hoi. Ka jing pang ka ba wanda dulu ne ka jing don jung Wieh. Ngalabat tai ru kumno ba unu Wieh mo ukta ya ka met ubrio kumno Hapdeng. Nang tapi ada lagi kot ya ka cell transmitted mo mana balai ngi ba mostly ka long ka ni ka wan ra lang ba ka ni ka contaminated soil. Mar fi unu khlung ku ba dan ka ni ka un ka peleng ha ka met jung pass through la na ka jing le khando. Dia sebut dan kajing lek kendo pathar mo sisetai dia katuka kendo kala along contaminate no da katuka exjung tugi worms na kata daw lada ki kena kila kai kila ayo no na kata daw ngi iba ki jor ki bathong kuma ki tugi jakaru kila ban contaminate na kata daw ki khot ya ka cell transmitted elements STH in short. Di doktor pila ban batai ba bali ki bri bala arang baru kidang don kam hi bandi ya kan ka dawai Wieh pat kam tam long ki kin thegi ba armet ki don kam hi bandi ne ka dawai Wieh pila ban batai le kata. Oh namar ba une Wieh hi long ngila ban yo ha kono ka por nai ngila ban yo lang ba lada ngila he ru ngila nang ban le khu ru ngila nang ban sai kti la ne ngim tak im ta syu kan kata baca klian ngila ban yo lang ba ujur mo lang ba ujur nang ba ka do ba kum ta tam dan bala bala na ka infection mangila alap ngi bara tray ha hospital mo ngila yo iru ba kibun ke bala arang ba bala he ru yo kan ke jingpang dan ngila ki yo kata ka obstruction nga ka ban ong ne one of the complications ketika intestinal obstruction bala bun tanunu Wieh nai long obstruct not te yakin ki intestine kalau ka ba ma ba tengila ngi bala ju train yo iba lada ki brio ki la yo kan ka intestinal obstruction due to worms na kan daw jung nu Wieh long ka don ka jing ma ngi hap le no ka operation mo ban weng no tu Wieh na kata ka daw ngi hadu mentaru ngi bala train yo iba ki brio ki bala heru ki yo ya ka intestinal obstruction due to worms na kata ka daw mentangi ong babaro ki diban ndai tangi kena ki ba sisnam haru ka kena sisnam ndai baro khoi mo nang tabagi ki ba armet mentangi la ai ha ka second trimester mangi iba ko kumba ong mane bo gila manu mo dula ban yo kan ka jingpang sisien bala yo pada ki dunas nam ka ta kham ta ngi ba armet kan Di doktor ki don ki cases bagi kelumpat ki yo jing shi tompang Wieh ha kapor bagi dang shisnam tam dai ki don kita cases but ba yakani la tup ko jingpang pinworms dai di pila ban batai khambanya engi halor kania but bali ki kelung ka hakani ki ta ki jumni pa banyo ikni ki pinworms infection ki pinworms kumba menenga ong di webworm no di webworm ngi i hoi ka long ka badai piong ka long very common i kelung dia brok khai ki worms the way of transmission the way of brok khai ki ju hi ta ka daw ki ju hi te ka shong kan along which worm is common mo to which place ne how is long no pin worm long i ba long very infectious namar ba long borbon ki kelung ki yo ki kelung daki borbon daki la yo no worm dan katuka itching ada ayu kanya ada anal region ti ki sai root dan ki por umi rukum to nakata daw is very infectious nakata spread from one child to another child nakata long common hi te kublish bona Dr. Manas alo ta jing batai jong phimui ki jing kli jonga ti shwa bangin beteng bang nya kan ka program ngen pai kin dia check in ki jing ban bana What do we see in this picture, children? Ew! Creatures that get inside you. Are they worms, teacher? Yes, Meena. And Deepu, you're right too. Huh? These are different types of worms that can get into your body and make you very sick. What do they do to us? Well, worms make us weak and anemic. They can cause stomach aches and loss of appetite. Nothing wrong with your appetite, Deepu. Oh no, Raju. Many people can have worms without showing any signs of them for a long time. That's why it is so important to learn how to deal with them. But how do we get worms, teacher? We get worms from the soil, from other people, animals, or things. If I have worms, teacher, what do I do? Go to the health center. They will give you the right treatment. But remember,
the whole family must take the treatment. And though the medicine gets rid of the worms already in the body, it cannot protect you from getting worms again. So teacher, how do I protect myself from worms? I'm going to tell you that right now. Now listen carefully. Scrub and clean well any food that is eaten raw. Only drink water that is safe and clean. Always use a sanitary latrine. Remember to scrub your hands well after using the latrine. Before eating and after playing with animals And birds. And one more thing. Always wear slippers outside the house. Today, we learned how to stay safe from worms. Did you learn with us? Worms! No more worms! Kublishibun palong iwan paibyang shagani ka program Health Essentials halor ka jingdan kaman sumar ya ka jingpang vi aha ki briu chungi menta ti aha ka program lai shimenta peng Dr. Manners but ikong flourish ki ban bata shayengi ya ka jingdan kam ti doctor ka jingkli jong IP ka long ba ka ka role and responsibility jong ka DMHO but ka district NDD nodal officer halor ka program Hapdeng ka Khlam COVID-19. Okay, district health department DMHO mo district medical and health officer is the head of the team. Ide hin implementing officer, ide planning officer. Awak kita responsibility jong DMHO. Ban pej bakan ke program. Okay, will be kan long ka bayat bayat renti mak long ka badan kam. Ti ning kong ide ban pej ba now kan menta ka por ka pandemic mo COVID-19 pandemic tang takadaw. In coordination dekat jing trelang bat kini nodal officer bapek ya COVID-19 infection di bania trelang nang ta pada DMHO di ban pet ru ba kiwi department mo kidi bania shimentalang nang ta kada kalau kebadan kam hadu kata-kata bakin conduct ya kata district coordination committee meeting kata di ban chair da deputy commissioner bat kidi ban dan langui bat lagi stakeholders department kum ka social welfare department ke education department but kiwi pat committee leaders kadang duty ka responsibility jong uli masuk pe kata tingi dan hiki district MCH officer medical and maternal and child health officer kita hisha kita pick they have a big role to implement this program taki di ban pe ban baka training bakadan yai be guarantee before implementing this program na taki ban pe ruba Dawai albendazole di ban biang ka stock sebagin sedang kenang ba barok ki kena ki di ban yo kini ban yuak Dawai but kini ruan pej ba long haduk ki block level mo kini ban dan kita ki meeting dan penyat be berhenti but ngila ban pej ka preparedness kan yang ka jing pen krek ya kan ka program ki long babiang but kini ban dan ki tracking system monitoring system kom ta ter kada responsibility jong district medical health officer but kom ju district MCH officer Kublishibun Dr. Manners kita jumpa taja pi ka jingkli jonga ka parliamentary kong flourish club and batai ngish pangka session based model NDD through VHS ND UHS ND IMD but ka adverse event management but halor ka jingdon kam jongki brio ban phone 108 state helpline de ki don kam jingyaram
Okay. Kani ka session site implementation nani ka rukom ai yakini ki albendazole nani ki dawai we lengba kini ki session site kalongba kumbang ongi pi mane ngi kon na ka health department bar ka social welfare department ngi shay etrai lang ha ka bangi pelong kita ki VHND nani ki village health and nutrition day kabangi ong ba ki ANM ki aganwadi workers bar ki asha ki shay lumlang ye ki long kemi bar ki khulong ha ki snong bar ki jakamo la bandai aganwadi centers la bandai haki dorbar hall kum tu bat ngira ya ki tiar kitar ki ngi aitika ngi ai ki jinghikai syapang ka jingko jingkhia bat hakajuk kopor hakum kani ka NDD pat de ka NDD season ka ba kani ka ayom bangi ai dawai we pat de ro ngi ai ye kita ki albendazole sya ki tu ki kena ki ba Hapdeng kani kata si snem huduk kat kandai snem lengba ka jing ye lam jongki miki kpa jongki nama rakum bang ong pi ba barabor ngi la don kata ka sngi ka ya ka ba ngi la tip ba kinong snong ki la tip ba kata ngi ka de ka VHND nong ka sngi ka ba ngin yo ban shim yaki yaki jing yaki niki benefits mo yaki service jongka jingko jingkhia ti haba ki la tip lupa ba ka don kum kata ka sngi kamut kani ka NDD ro kalang kawan kalong kuntup langken ka tu ka sngi dia kata ka dega session site di kawai pat dia ka ba ngaku aban ong ipi hang ni kalong ba kum ong kidan ki bom yo aban wan ha ni ka session site kum ha kata ka por pat dia ngile chaki door to door mo ki door to door delivery lani ki door to door implementation ka bong ngile chaki yeng jongki ada ki kimla ban wan ki kena ki klem yo ban wan ha tu ka jaka dang ba ka ding trelang jongi ba ki door ba snong dan dia juga nong penyak snong kani ka khobor ka de ban poi sabarok khot ba de ban phai ki khon ban wan hakini ki jaka bat kumjo ngi de ban ensure pa de ba ka don kata ka protokol mo hak por khlam man pani jingai ive ni we bat kumjo ro ban phong ki mas bat hak jo kopor ban ensure ban kikti jongki health workers chwa ban ayu uni udawai ki de ban long ki bla sanitize lupa dikata ka de ka ba dan kam hakabede bat ka de ka adverse event mo ka ba fi ong bala kadan ka jing kata longba ka jing kadan ka baduna ba kata ka jing kata jong udawai we yakino kino ki kena lani ki samla ki ba hapo khat khandai snem ki biyo ayo ne udawai kumban chu ong long yakini ki kena ki ba hapo arsnem ngi aishiteng kuli da ka ba ngi pen prai utu udawai kenang bakan light na kata kajing sakut mo harandang teng ha kajing bom tip ki ong ola ula pre ula kanroi lani kata kadawai kala kata hanre kala bande na kajing bom kata bahayu tu dawai ro ti na kata kadaw ngi ensure bai kena ki bahapo arsnem ngila batai ya bade ban penpra ban penpret chwa lani banda pen ni maha chwa ban pendi bat ki ba arsnem shening sejrong pat de kila ban kedia bat ban di utu albendazole di ban kadan ka tu kat ni ki ba ki ong ba ki king bayong leni kan roi pre kita ki de ki adverse effects ki ba ila i doktor ila ban batai bahai kata bat komno ban le kita namar hamal la kini ki session sites ngidan ni kini ki jing peniat jong menta bangi ong gidan kita ki RPS ki team ki doctors bat ki nurse ki bala ban one page ki ban monitor ban inspect mo hagatu kopor ba da ki syam ba ki dan kom kita ki ba ngau sitom la da ki yo ni tablet ka bam jujiatan long handai la da kadan kom kata kadan ka jing rap ka ba kila ban phone ni ki helpline number kila ban ai ka jing sumar kat kom ka jing dan kam bat ka badan kam kalong bangim de ban pensngau ye kata nomor kam jujiakat kom kata bat ka ba ki ki pa ki de ban ngau tho kalong ba uni udawai de ban kata ba shwa ban bukna bu un prikam bat kenang bu unam sakut bat unam chok lani unam pensitom ye ki kena bat kalung ki baba kata ka de keberan kam Flores ti halor kata ka jing batai kam banyak mo juga side effects no ni udawai albendazole ni doktor pila ban batai kam banyak ban sotu ki bapet dengan program albendazole mot na long ukta na em mo ki kena ada ki di na ka jing kata mo ha ka jing isha ulong dawai uba save ba ulong ba singan ba bat hadu banta ha ni program ila le na dua hajar khandai la sang ni program ngim pat julap ki kena ki ban sitam
habangi ai uno dawai mo dia practically ngimpat julap tang ba gila bandan hang ni hang tai mo kila ban sngo da ki di uno dawai long hajing kham tot jong ki kila ban sngo king bayong mo la ban mi ka jing king bayong malumala ka jing kan roi pri akum ta Nrai lada don kum kan yang la ya kan ka program bangi implementing ka program ngi ai training ya barok khai makino hi kai ki part of the program ki ban ai o dawai ang ta kan ki frontline workers jong kum ki asha ki akan very slapan shin flourishment te ki tu ngi la ai training ya ki kum no bakin le shubu la don kum kini ti la don kum kini pada mendai ban tiang makan ka long very temporary long kalong tang sipor ki la ban siong kum ta king bayong sipang kan roi pri sipang ti kum kini la batai hi ya kinong tre jong staff jong i baki ban pensyong yo kena ka jaka badum mo ban jual air atau pan di dan so itu si panggil along relief mendai ban tiang ti ka baar pa dei la batai hi flourish ong ba unu dawai udai uba mi ha ban syukta mo uli ban syukta ulong chubel ti ka ba syukta mo ban unu dawai ul kamlong more effective uta syukta ti tu ki khlong kumbai la batai ki ba hapo ka stem ke mla ban kathan mang hab ai ta sitang ka ban ha samai sedi no kata long ka ngimdei ban shim sting bang ong ngin ngut ngila ban ngut ngai ngin bor bor ngai ki bagin kathan mar ba unu dawai shubu kumnu mo usakot ban sakot te kam dei ka side effect jong dawai ka dei ka jing bakla jong ki brio hi na ka daw kana malai na ka jing sakot ni ban chu ban thau dawai te ba chance kumnu sakot ru kumbangi jule hi di ban thap na pomen mo thap na pomen si pang tekan sa saya yu dawai ti kisah efek je kemudian kum kita hi dan gi malu malah kum kita ti pila man batai kum ki bri ki bladon ko ki jing pang comorbidities hamet ne kilan em bandi yu dawai bi nama ki bun ki bating ki ong ba yu don ka side effect aba managing sakta ki ti kumi doktor pila ban penchai lor kata hangajing shisha comorbidities kamon to kila bandi lai stang ki balong long kemudian jing sistem ha to ka por sibuk ki hospital kemudian jing shit mo kum tu jing pai khana ro ngila advice ya kino hikai dan ki nong te jongi ba bagi khana ki pang ni ban ai in sai pat nak la jam ka jing pang phawan ki sapa session site ni po hospital ti kalong ka bamli lehi tang balong hi ba pang jur ti long nu dawai ro ngim lai ban ai nei musung singa ni lishibun doktor kata ti kong flourish but balik kalong ka badan kam ban ai jing tip shpang ka jing pang Wieh haki school chikinong kendong kumba pila yo sngau ngatarai ki bas ngap ini program nadok basdang ki yo ya ke jing tip pa uni uwe ulong ladang yo uwe lada uyo bandung hakamet jong ukana na de lani wat hirang baru open ukta ya kamet kapat ukejet ya kesnam open tron ya kata ka jing bujing perkat bat ulaban pot ki benta jong kamet ro na kata ka daw ulong ula bande ujing pang kumban ong la ude ulong la kum uta u knyang mo ubala ban kecet ya kejing ko jing khia jong u ne ka khana na kata kada ko long ko bulan kam do kata ban penhikai ban pensngotho ya kejing don kam jong kejing di dawai we amde bandi tang sisen chisna manchwa kani ka program national deworming day ka shajia sisen chisna bat hanrei hak kejing ya jong ko por bat kejing don kam jong kajing penduna yu unuwe aki kena kamot ngila peniat yakni ke program arsen sistem but ngatarai kamlong hira ka ba kedan kajing ya keren bat kajing ya tainia ro ba hajing sisa de ba la bandi ro long kamde ban ong bandi tang arsen sistem la da idan kamde ban la bandi barabor lani wat sisen lani arsen si benai ro lani hakata karokom lang ba kajing pet kmi jong ki doctors ki ba pet yu une kena ki ba stom mo de kalong ko kam hendak kata bagi kena school kamtam ki ba bamlang ki ba shonglang bat ki wei para kena kumbala yo ngomentan yong doktor ki dan ki uni uwi uyo poro ne ki wei syaki wei lang ba ki jing bam bangi ya bam ngi shell lang ki peliang ki samot teng upor lang ba ka jing penen kami ka jok ko pen kana la se but hakinong kendong kamtam ki bangiya ki kecat bat lada kimpat don ki pen kana ki babiang uwe upor lang ba kita ki kendeu but hakata ka rukom ngila ban ong ba kampat kut yang ngi bangen syong that ban yakun yu uwe bat ngindang hab ban yai peteng lang ba ka jingi trai kam jongi rengkat bat ki no high school kani ka program kam dai ka bathamai bat barok ki no high ki badan benta bat ka health department ki la ju yo kani training barabor but kom hekini ki program ki bangi dan mentah ki lembagi TV ki radio but kamtam ki posters mo la ne ki jing tho
bat kijing pensapreng ki khobor lang ba ki social media kita ro ki de ki we ni ki benta ki bangila ban pen priang ki ni ka khobor ki jing dan kam jong ka jing di Dawai we kata ka de ka ba ke ka kamram pat jong ki nong tre aganwadi ba ki nong hikai ban sami ki Dawai we bat ki health personals ki khna school hoi ka kamram jong ki health workers jong i bat ki aganwadi centers kalong ba kumbang oi pi meneng ila adun ka microplan arpawai tarik kan de ka sngi ka banungkong ka bangin sedang ban role ni ka national deworming day ka state jongi hadu arpo pratarik ti haswa kata ka kamram jong ki health workers jongi ki aganwadi bat ki asha ki de ban tip hakanu ka jaka dan ka nung ki khana bat ka nu terli ki Dawai ki dan kam kumbangi ong mene i doktor ila ong mentan ba ki district planning officers mo ki badan ki district bat ki block ki la tip ka terli ki dan kam ki Dawai bat kin penpoi syabar khot kini ki asha bat ki aganwadi centers bat aku juk kopor kin li sam ni kini ki Dawai bat kin thap tho pade ki report bakat nungut ki bayo bat kat nungut ki bompat yo bat hakata ka rukom ken long kadan kata ka micro planning bat ka implementation ka yai bangkat haduk ka apa pratarik ta kata ka de ka kamram jong ki health workers ndai tang ban ayu Dawai hendai ban hikai ro ka juk kopor ya ka jing dan kam jong ni Dawai we syaki kena bat kilong kemilong kepa kunjuk. Te kong flourish pila ban batai ya ka contribution jo ka health department bat ki vedi ki department ban trei ringkat mo na banta ka national deworming day ban rat ding kong no ka jimpang be. Kumang ang yepi ka uwe umyap re hadin bala di Dawai sisen lani asin udang yaidan hak environment hak imlang sa lang jongi bat hak kendo kabat ka siap ka bangi emmo na kata kada ngi dan kamban di trailang barabor bat ka ki department baper kumba ong menta kumba ngi tray ka ni COVID-19 ro ngimla ban iya ngimla ban ni kon ni ka ni Khlam we mo tang ka health department henry ngi sim ya ka jing trailang jongki block officers nang ta ya kini ki school ki teachers bat kum joro ki social workers ni ki social welfare department ti ya kini ke health department le ke health program le kalong ka badan kam bahayangi bangin trailang bat kini ki department bat om tang bat kita ngi ong bangi trailang bat ki snong bat kirang ba snong dor bar dong bat khamtam ka bangi ngimla ban kret ka de bat kini ki seng niam ba pher ro ngi trailang bat ki ro ka jo ko por namar ba lang ba kata ka khubor ka bakila ban sam syaki nombut lane ki parlok jongki mo kamot kandang wan kata ka jing tho ya ka jing dan kam jong ka ne ka national deworming day te ngi trailang bat barak khot ki nong snong ki bran haka imlang sa lang bat ngindang yai trailang bat ki kisngi ka banang wan ro Lishbon kong flourish ta ka jingkli jonga kalong shi Dr. Manners doctor ka shukwa ban kli pi kende ka ne kli mo kalong ni em ka bashingan ban DU Dawai kuli weekend Khlam na pat bam jing bam ni ka ni hapan bam shwan ni sa DU ni na babon ba kli ka ta jingkli ka bah hiba an bam shwa kadang ba longkum takai dan ki briu long ki ba shimut dor ba dadang adi Dawai we ngan plat ka jing mut dor ki briu na kata daw bah ibangin bam shwa long Khlam ngin lai na kini jing singaw kan dia ka eka message ba fi kwa ban ai shi ki mi khpa kham tam ni ki khud ki tira jong ki bas bandit Dawai we mo but ka eka jing don kam ki mi khpa ki ban sumar ki khun ban lat nya kan ka jing sitam okay ngashim kan ka bu mo kum kan ka por na ka banta kan ka Jingai Dawai we jongi na do alpoi hadu afratrik e khana ki ba shisnem hadu khat kan dai sem karta dia kumbangi yo sngo ba uni we ulong ba ma hadu kata-kata kham tamangi kholong ni ke jing pang pen mi mo ka jing duna bam ka jing duna snam bat ka pentrat ru ni ke jing mo jing perkhat jong kholong na kata-kata ngo kan tui ki pa ban wan shakman ba menta ha kan ni kan ting imla ban ai borok khat ki school na marabun ki school ki bakhang wada ki school ki pliru ngakerpat ki mi pa ba kin ai shubu ki di no hikai ki ai bakin ra ki khana syayang yo Dawai ndri ki mi pa ki don pendi ba kepada kong kaba aru ada kiwan ai segi ying jong ki nama ngila dan kan community approach mo base dia ngakerpat ada kiwan kini ki aga sha ni agan badi segi ying gesem jong ki bakin dia trelang bat ni nak benta ka jingko jingkha jong ki khon jong ki bakin pediang
bakin ai kat kum ka protokol da kata ka jengbut nanti kata ki da kata ki an mo ki bala le tinga korpat ru ya ki nong song baro ya ki rang ba sinong bakin ya trailang kanang bakan ke program jongi ken ya ba iranti kanang bagi khon jongi ken lai ki na ken ke jingpang manu ki banam kwa ka jingko jingkia mo tingin mala ban treta mangi ki health department ka korpat ki kemi ki pa ki rang ba sinong ka sinong ka thau ki long kemi ki long pa baro ken ya trailang bagi ban syakmat banam tiang mar unu dawai ulong uba singai hado kata-kata mde ban tiang ban de ban yo iba baro khat ki yo unu dawai mangi iba haka coverage mo ka ban mane ngila ai men ki snem gra adap snem asnem men snem ni yo prapunyo persen kata kamot tang prapunyo persen kamot sa khat lai persen ki bampat yo kani ka target jongi ki khlong ki ba snem khat khnes snem po megalia ki don khat sau khat san lang tina ki khat sau khat san lang dang ai tang prapunyo persen kata kamot kumno sa arlak lailak ki badang do no dawai tinge iba hadu menta arlak lailak ki khlong Wieh hadu kat kena sem kimpat yo di uno dawai nama bagi kami pakai wan syakman tengah karpat bahkan kapor baru kami pakai wan syakman kenang bagi kun jogi kin yo ka jingko jingkia kan nama mendai ban ong bam dan kam re kin dai ban kan mau baka jingpang wi ka priang na kapor kumba ong flourish ba kadan haka environment kadan haka kendau kadan haka umbam umdi kadan hangno nata kadau ngipan simkia kan ni nata hai ku simko te kong flourish beli kalong ka badan kam baki beriu kamtam shari nong kendong kimdi ban lit pathar pengkhana shabar mo ba bakinyo eko open defecation free status ru kalong ka badan kam te pla ban batai khindiat halor kata bakanum sapriang kan ka jimpang wi mo nakata kadau kombo pi ong mentan komno kino ki department ki bangi trailang na benta ban pen do yo ni we mo ban sapriang na khandeu sha kibreu ti kata kawai ka ba dan kam ha bangin kan ma bangi trailang bar ka PHE department ro kawai ni ke department ka ba pet ya ka jingbiang jong ku umba mumdi bar kum jo dro ban pentikna ba bar khot kisnong bar kinong snong ki de ban pendan kam ya ki pan khana ki ba ha kamot ban penduna ya kata ka jinglet shabar mo lani ka jinglet pai khana pathar shakhandeu lani shakilom bat ki Khlau mo ki badan haki ki kisnong bat ki jakasa jong ki breu namar kani ka penpriang ya ka jing ya ka ka pensnew ya ka da ha uslap bat ki bai tro ki jingpang tang ka jingpang we bat ka de ka we na ka daw ba jong ka jing por ki jingpang ba pher na kata ka daw ngan ong ya pi ba ka de ka badan kam ya kinong snong bakin ya trailang bat ki office sarkar ba pher ban pentikna bakin yo ikini ki pankhana ban yo ikijing hikai kumno ban snai ki pankhana ki ba donador nde ban snai ta ki pankhana ki ba rem mo dalam yo ro ande ban pentikna ban lech sabar pathar klang bangin ya trailang ban ya pendo ya uniu uwe ubapor na ka khandeu sha ubreu kata ka de ka badan kam bat nga kmi lanti baki kat badang yat ki por ki sngi ngila i kata ka jing shai sinong kondong ro baki tip bat ki snguthua i ka jing dang kam jong ko pan kana bat ngeni trailang rangkat khanang bangin poi sa kathong ban rat dang khong ya uni uwe ubala ban kata i ki khon ki ti jongi bat khamtam ya ka jing ko jing khia jong ki te sha bangin pen ko de ka program na kalyang jong i doctor bi kong flourish ke ka message ka ban ai shekin ki ba pet ka program halor ka national deworming day kan te nagaliang jonga mala doktor ila batong ro hadin jonga te ngatarai katahi ko we kalong kani ka kajing ai dawai we kamde hajing sisa kamde shu bangin penbor la ne bangin penpoi hajing sisa ki mi ki pa ngai shet ong ya ki breu ki bang itu wat ki perlok ro mo ba phimde ban long ban ting la ne ban artatin ban le pani ki dawai we na ki health center jongi hakanu ko por ba pi kumba ki kon ki kumbang ong mane ki kon ki don ki kon ki ba yo ikini ki wam mo kimde ban up te ban lit pan ki doctors na private doctors na ki health center jongi ki don lut ikini ki dawai bat bangin long ki balong ki kum ki pa ngatrai ba de ko por ba ngin long kam proactive ngim de ban up show iki health program su bikin wan hayeng jongi henre de mangi hi ban wan wat ro yakini ki jingmen toy mo ki ba ko sarkar ka ai kumba pi ong kumbangi ong mentan haduk khat sau tadi khat sau lak ngut ki khana ngin ai dawai we makna kata de piken haka liang jong ko pisa kamot ka sarkar kala
kala sebun sisa ban ai makna ya kat ni terdi ki dawai sabar kha ki khana bat kadai tang la ka banta ka jing toy jong unong pchong snong bat ki khon ki ti bat rong ka melong pa ka tinga trai ka badang kam bahaya ngi bangin ni trai lang kong ki make pa kham tam ban pensuro ki khon ban simenta ki ni program ki ba ka health department ka dan ban na ban ai mo hangi ki nong snong kata ka le ko ba Kulish pun flourish di Dr. Manas. Kung manglaw man he kung to message te mentaro nga karpat ikmi pa baro ki badan khon sistem hadu khat khandai sistem karta ban yo I baki khon jongki kin shem yu dawai namar kum balong flourish udawai ubalong safe ubalong singan bandi ubatrekam effective bayo ai dakador ban ulang ru ubala shisha ban yada hi khon jongi tang kata hi nga karpat ikmi ban syak man kana bangin pen I bakan ka jella jongi ka jella ka ba ki briu kila star kila be ka jingko jingkhia ba ka ngine I ba ha ka round at foi ro fratrek ban tau banai ngila kwa ban I ba 6% ngot ikana iwei hadu kana sem karta kila bandi unu dawai kata he kulish Teki eki COVID guidelines pat pila ban patai kandiat la da ki kmi ki pa ki ban lam ki khun ki ti ban wan shim dawai we ki UCH CPHC long pila ban chu batai ki COVID guidelines lada ki ni ki wan ki ni asha ni anvri hayi man ai ti kmi ki paning kong ki man kan mau ban yang jengai shwa we pat kam tam ki health workers ban kong ka ba arapat ki ban penbiang ya ko khoj mo ban bo hayeng ka khoj sibu ki khon jo ki hab ma pen jam tu dawai pan bat ka samoi ka ba khoj mo bat ka balai pat de bakin sai bahai ki kti lada ki pediang yo dawai da ka kti na ki ti nong ai dawai jongi bikin priang ya ka kti da ka ba khoj tangga tahi the kublish bon Dr. Manas but kong flourish play shimata ne ka program jongka health essentials halor ka phang ka Jingai Dawai Wieh happening ka Khlam COVID-19 mo nila yo shisha ka jing shai ka ba biang bat ka ba shampang shisha na ka jing batai jong kini ki arngot te ka tu parlok nila poisha ba ko ka ne ka program health essentials na de daya karwan lang ka ne ka de Dudarshan Kendra Shillong komple